Yoro utrai perlu mengai member chang sesin pat ngapriang subhai pi syakani YouTube channel kajing pentamai perlu be jenga ilaya sedang berpulih ke kon kimau jam syau Chris ban ilada ban pulih ya kalenong ka banding kong ban mentangi pulih pat ya kalenong ka baar bat syah bangin pulih perlu be jenga toy prem khle jengi hakajing duai au blake pa jengi paham deng usim kesim utrai ki try alpha ban omega bas tang badu bakon na khu blake try kanrat ek ibaro ki mamlali na ka banta ka jengi iwi piwe mela aingi ka bam ka di ka kop ka sem ban mela aingi kombat ka bokoi bakia atrai kanrat na khu blake ek ibaro shisha ki bamem la don ka lang bat ngi jisu be jenga ka pare na mes ka badon ka lang bat ngi ha di skip dak sa ka jeng em ka jengi ru kumjo batu dan ka lang bat ngi bangi pulih ya ka dia kon ki mau jam syau Chris yarap ingi bangin suthu atrai kanrat dia ka ka bamem mi kwa ban kren limba jon ni ka kon jisu be jenga ngi rong ki break batlat ki beruna ngilong ki break bop pop ngop hama try be jenga ya kita ki pop ki rengkang ki jongi ki bang susi memang la kasi ka pot ha ka em ko jongi atrai ki barang ipang tang jisu amen kajing don kam jong unong pop ya Chris kalenong ka baar kadai kajing don kam jong unong pop ya Chris hoai parong be jenga mangi barang i don kam shisha ya Chris ha ka jeng em ka jongi ma bangi ngilong kita ki brieu ki pop pop ka ubrieu ha ka jinglong tenrai jong u lapen kop da ki bor ki badon buram bad ka jingmo chipar khat ka bapaka ula long u bajanai ha ka jinglong jong u bad ha ka jingade sur bad ublei ki jing per khat jong u ki long ki banalla bad ki jing tmu jong u ki bakhoi bad bariu blei henry da ka jing bam kongu ya ki bor jong u lapen kala khong pong bad ka jing khwan jing kham nam kabala shem ya ka jaka jong ka jing ie ka jing long jong u kala jia long ka batalot da ka jing rengkang hadu bala long ka bam la ya u hala ka jong ka bor ban ya le persha ya ka bor jong baman ya u la pelong umrau da usaitan bad unjin dala sa kamta junom lemda ublei ulawan ban pelan kala long ka jing thmu jong unong pen shoi ban pen putih ya ka jing thmu bakancha blei ha ka ba thau ya ubriu bat pendap ya ka perthai da ka jing tem ba jing jon bat on kdo ya ka ni ka jing sneu baro kum ka jing mi na ka jing thau jong ublei ya ubriu ha ka jing long khoi klem pop ubriu ulayo ya ka jing yaslok bakamen bat uta ha uba labure ya ki jingkan show baro jong ka jing start bad ka jing tep henry hadin ka jing le pop jong u la shu ban shem ya ka jingmen ha ka jing long khoi kata kala long ka jing long hado menta jong ka donut ka bam pat pen thamai kam ya hab sur shu bad ublei bad kam shem jing suk jingmen ha ka jing yaslok bad u unong pop la bandan jing suk ha ka jing dan hak mat jo ublei un pet na ka jing ya long lok bad ki jing thau ba khoi wan la da on sha ya u ban rong habneng kanam long jing kemen ya u kamen siam jong ka jing e bam dan jing khwan ka basan shar hangta ka wei pa ka wei ka donot ka ya phai ktien bad ka donot jong ka jing e bam jukot kanam shem jing phai ktien ha ka donot jong u ki jing per khat jong u ki jing skop ha jong u ki jing thmu jong u kin long dong wei ya ki jong ki tu ki long shok snong baklem pom ki badan hangta un long usai kan ud bam ya dei sur ha ki sur wai jong kabeneng kan long ha u kajaka jong ka jing kordet un kwa ban yori na uta ubal long ka jing shai jongka bad updeng nitan rai jong ka jing kemen jongka amdei ka an bayu top ya ka liang jong ublei ka bakhang munoli ya ki bamman na ka beneng rei ya ki lakhang da ka jing long bambet jong ki hi ya ka jing ya long lok bat ka buram jong blei kan long haki ka ding babam du kin kham chiet ya ka jing jot tang bakin la ban yori na ka khma jong uta ubalai ya ban siu kuna yaki kalong ka bamla yangi dalade hi ban yola na ki thleu jong ka pop ha ka bangi langam ki donu jongi ki long ki bamman ban ngim la ban pen kala yaki ubala ban pen mi ya ka bakhoi na ka bam khoi omdon na ba kata ka jing yai mi brai jong ka do
ka long ka jing shuan ya ublei namar kam pen hapo yala dia ya ka hukum jo ublei lamne shisha kam la ken ka jing nang jing start ka jing pen shai ka jing pen trei ya ka mon ka jing per shang jo ubreu baro ki don la ka jaka ka babiang henry hang ni ki long ki baklem bor ki la ban pen mi ya ka jing long ka bar ka badai Henry kim la ban pen kala ya ka donut kim la ban pen kho ya ki pukri jong ka jing em dei bandan ka bor ka batre na shapo bat ka jing em ka batmai na shajrong shwa ban la ban pen kala ya ki briu na ka pop sha ka jing long khoi kata ka bor long ukris tang ka jing ai e jong u kala ban pen khi em ya ki bor tan rai bala yap jong ka men sim ban ring ya ka sha ublei sha ka jing khoi unang pen em ula ong lemda khapat ya ubriu lemda on yo ka donot ka bathamai ki jing kwa ki bathamai ki jing thmu ki bathamai ki bayalam sha ka jing em ka bathamai la ban yo e ya ka hima ublei ka jing par khat ba ka long ka badan kam tang ban pen janai ya ki jing long babha ki badan ha ubriu kumba ulong ka long ka jing shukor ka bayap Henry ubriu bakan jado pediang ya kita ki e ru ki jong umen siu ublei namar ki long ka jing bie ja u bad lahi ban ithu yaki nabada ka bakan ja men sim babishar yaki what's go kan dette bangala ong hame ba ka de ban khapat yapi shaphang ukres latho ha u ladon ka jing em bat kata ka jing em kala long ka jing shai jong ki brio na ba dan kawi pat ka kirteng hapo ka beneng ya ka bala ai hapdeng ki brio da ka ba ka de ba on pen em yangi